Haka janmi jong ka khandai trek noi lur arjar san haka por kumba lai si teng no phais ngi riu Tylli Masi Uwei Muid Kyllon yap na ka jing Shah pom Pyrthat kapla ja haka snong mupliang West Gentle district ka khubor ka yathu bah ka tei ka por pa ja unong ap Masi ba ka teng ula khonsna ulangat haka jing man saw na ka jing pom Pyrthat bat ya ula penket se Uwei civil hospital yalong khnang banyo jing sumar Kinriu Tylli Masi kidei ki long trai ka kong Paulina rambai kat ba umui pat de jong ba long genius dekhar em đi đặt lái đấy mình. Em à? Anh xuyên dây này. Habatien, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya